Hagjingale ka European Women Championship quarter final hapeng ka Norway Persia ai ka Italy. Haba phai shang ne ka jingale ka githele ka chung ka Italy kila khor ka nam chop hadin bagilala bat prelim ya githele ka ka region Holland ka Norway da ar la ka wei. Barhaga ne ka jingale ka girali kala yo ban tap ar gol kata ha ka minit ka basan peu barhaga minit ka bakandai peu. Baleng bag ne ka jing job ka Italy kala yo ban Rung sya ka semi final. Hagjingale ka Copa America Women hapeng ka Venezuela Persia ai ka Colombia hagan ka jingale ka baro art ligi kenhun kia khait klem la abat pen khijar nadu bastang ka jingale ka Haduh bakot jong ka jingale ka Hagwei pat ka jingale ka hapeng ka Bolivia Persia ai ka Brazil haba phai shak ne ka jingale ka githele ka jong kri Brazil kila khur ka nam job adin mukilala abat pelimsuk ya githele ka jong kri Bolivia Haduh unriu lanot Barhaga ne jingale kai ka Caroline kala yo ban tap hat trick Haga jingale kai MLS hapeng ka Cincinnati Persia ai ka kenhun Lionel Messi ka Inter Miami abo phai shik ne jingale kai ka Cincinnati kala khor ka nam job adin galala ban pelimsuk ya ka Inter Miami da lailanot Haga jingale kai Serie A jongari Brazil Hapeng ka Santos kabre ka kenhun ile kai Neymar Persia ai ka Flamengo hagan ka jingale kai ka Santos kala khur ka nam job hadin mukalala ban pelim ya ka Flamengo kabadon ha kerdan ka banengkong da shigul lanot bari agne ka shigul jong ka Santos layo ban tap leng ba Neymar haga minit ka ba prap usau